Kebun balang ni tiki om hapa ai de kitu ki bedon ki national parties hakaba ki don ki member lupas the nomor banlek tang marwai kum ka participate pinyalang lobby batno pihapan rain da pi pois ti sa parliament tingangam thai ka don kum kata tang ma pi om ka wave ka la bendon ka wave ka la bendon kalas pindapet ka wave jong ka BJP brokoi ka India ani wow iku mamla so ban pentem tambah kata ka wave ka sakuno anda ka lapoy ka put ka sam jong ka state kum ka jongi marba laki jongi daw tingang ong ba ka jingdu no jongi yai MP bai jungi ba riki kalalong sisya kai kai ka bangahi si ben ngaklemi ipa ba ngamla mutut sa si sin nga kathang bang kanau I ya kalong yang ka jungi ringa yu I ba kawai ka election na kawai ka election kakala to I kanda dep kani ka ba election nin yapen kata ka movement of wave ka song sisnem ne election ne kane sitom ne kaksamlang brokoi dari India ne tingin hap banyak tambah kajungki jong ka politics ha ka region jongi ngayon I mentahi daphin ko mo iya ka sarkar kami pensak marway but pinumla man ya chakman ngapit kaya kato ka election ha West Bengal ani kato ka mamamta kabaktikan ran tang namar bakam ya ha ya ka political ideology jong ka sarkar ka badon ha Delhi I ay rugi kemla an yo mundur ngayo I ki videos ki pasapriang kato patang metro ru kemla an pendep lakat sansnem ne kat arsnem ne tapi kituro ki bapenya ya ki patpa ki dawa ya ki surok ki babyang mungdang sim don sego myo pisa ki dawa ya ka longying ki housing ying ki bascam ki dawa ya ka stable healthcare facility ka kwat ka kya pet bakita kin poi shaki tikinong kondong ki sub center ki di ban poi man sau kawai ke blok sau santli ki sub centers ki di bendon bet bi kata kan ki de kata ka baki ong ka governance teng kum ka judgment rio ngim don ka party ideology ni pet ki leaders la jong pat ni ju ka jing start jong ki leaders jong ni shanu kin le banias no tinga nga semba ha ka jing yu I jong amla bantit future will disclose ngin saya pek kalau kumno